shisha no travel no hag si Pentecost min sim ko jong blay one hallelujah bar udon hadu menta bar ur sakan ria no ada ka batrai pura hang ne perthai hag sngi jong ka jingrong no hag sngi jong ka jingrong no para lot ngaka fini ka por haba crunch pang min sim ko jong blay nu min sim ko jong blay kan ma udai ma u ba pentrei ya kan ka jing ai blay hang ne perthai udai ma uba mentan ngapuleh ni un pen kendu haba yalap yaga gospel dei ma bakta dei ma pen kendu uban ri uban sumar uban yalam uban guide yaga balang yaki brig bala siuspa hang ningi puli mentan utrai jong yu Jesus Christ ang un yalam ma shaga Jesus shabaro deu men seba ko jong le uban le ekata yaga balang yaki bala siuspa ki jong utrai rega sngi jaga jongan jong Jesus Christ ban rong no yala ki jong ki brig kasih jangka jengrang no, kadang kasih bawa mensemuk kau jang belajar, unkin ria no, naga batrai pura hang ni perthai, kaya jang uban trai pura ni perthai kan kot no.